Kawi kalong ïing na kashnong mawjyrsim Southwest Khasi Hills District kladu no ka ïing hadien bakathalit jing barham kila bam do yakate ka ïing padya ka jingdon jingam kat kum kitulong khubor balayo lum lethu bakate kalong ïing ka dei chong ka kong banjalin lengdo marshilong kabadan angot ki khun bat kate ka jingja kalaja ha ka shpotarik unai wing ha ka por kumba shpobeje a minstam shushu kitulong khubor balayo lum na uba kranli nongram mintrish nong mawjyrsim ulethu ru baha ka por baplu kate ka ïing kadon ru ka jingbathai jong ka cylinder gas badan bok ha kate ka por shim dan breu hajan ni ha kate ka ïing uba kran nongram ulethu ru ya kadaw jong ka jingplu kate ka ïing hadu menta patla pantip bat ulethu ru ba ka jingjulor baro kalakot shaka silak saupo hajar ai Rai, dah sip teh, hukum din teh dah sip teh. Wem, tunggu sini.